Ka pharshi shaphang u nongbet. Sngap, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha. Ha ki por hyndai hynthai, da ki spah snem, ki spah snem mynshuwa, la don uwei u briew uba wan sha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. U wan bad u ïaid ryngkat na ka them Ri Bhoi bad jong ka West, jong ka thaiñ Ri War bad shane ka thaiñ Jaiñtia. U rah ryngkat bad u symbai, u symbai Sohphan bad u symbai Sohpin. Kat shaba u ïaid, u thung ïa une u symbai bad u bet ïa une u symbai. Ha ki jaka kiba pher bapher kiba u ïaid lynti, u bet bad u thung ïa une u symbai. Ki pateng hadien ka jong u ki la ïoh ban kheit ban soh ïa une u soh. Ki nongtrei bad ki nongrep ha ki lyngkha kiba pher bapher ki ïoh ïa ka jingkyrkhu na kane u symbai ba une u briew u la bet. Namar haba ki thngan, haba ki sliang, haba ki don ha ka jaka trei ka jong ki, ki ju kheit ïa une u soh bad ki bam, ka ai ka jingpyndap ïa ki haba ki thngan, haba ki sliang. Ka long ka jingkyrkhu, wat la une u briew um ïoh ban bam ban kheit ïa une u soh, hynrei ki pateng ki jong u ki la ïoh ban bam, ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ki la ïoh pateng la pateng ïa une u symbai ba une u briew u la bet. Haduh kane ka por dang don kiba ong ki dang ïoh ïa une u sohping bad u sohphan. Ki dang ïoh ban bam, ki dang ïoh ban thung. Kane ka long ka jingkyrkhu, wat une u nongbet nongthung um lah ban ïoh, hynrei ka jingkyrkhu ïa kata ka pateng. 2000 snem mynshuwa haba ngi pule ha kane ka gospel, ngi tip bad ngi ïohi ba u Khun jong U Blei u wan sha kane ka pyrthei ryngkat ki symbai kiba bha. U kiew halor u lum, u ïaid sha ri them, u ïaid sha ri duriaw, u ïaid sha kylleng ki jaka nongkyndong bad ki sor. U bet ïa une u symbai uba bha. Une u symbai, pateng la pateng ki la ïoh ban bet. Haduh kane ka por kaba mynta ngi dang ïoh ban bet ïa une u symbai uba bha hapdeng ki briew ha kane ka pyrthei. Haba ngi peit ha kane ka gospel Mathaios 13 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 9, U Jisu ynda u la mih na la ka jong ka ïing ka sem bad u ïaid lynti sha ka rud jong ka duriaw, ki paidbah kiba bun na la ki jong ki ïing ki sem ki shnong, haba ki ïohi ïa U Jisu u ïaid, ki la bud ïa U Jisu, ki la mih na la ki jong ki ïing, ki la mih na la ki jong ki shnong ki thaw, bad ki la bud ïa U Jisu sha kane ka rud duriaw. U Jisu ynda u la poi ha kane ka rud duriaw, haba u ïohi ïa ki paidbah kiba bun ki wan bud ïa u, bad u kiew hajrong ka lieng. Ynda u kiew hajrong ka lieng, u peit ïa u paidbah uba bun uba ïeng harud ka duriaw. Kumta u kren ïa ki bad u ïathuhkhana ïa ki da ka pharshi. U ong kumne: Ha khmih, la don uwei u nongbet, u la bet ïa u symbai ha ka lyngkha. Hynrei katto katne ki symbai ki la hap harud lynti. Don pat de ki symbai kiba hap halor u maw. Bad don pat de ki symbai kiba hap halor u diengshia. Bad don ki symbai kiba hap ha ka khyndew kaba bha. Kane ka long ka pharshi kaba U Jisu u kren ha uta u paidbah uba wan hajan jong U Jisu. Ka ktien pharshi, lada ngi kren ha ka ktien Khasi, ngi lah ban ong ka ktien kren siat. Ka ktien kren siat kiba kren ïa kiei kiei kiba long da kumwei pat ban pynsngewthuh ïa ka jinglong jong ki. ne ban ring dur ïa ka jingïathuhkhana katkum ka jinglong jong ki briew. U Jisu u kren siat ïa ka jinglong jong u paidbah, ïa ka jingmut jong u paidbah, ne ïa ka jinglong ka jingim ka jong u paidbah uba wan ha kata ka jaka. Lada phi peit ha ka dkhot kaba 10 haduh kaba 17, ki synran haba ki ïohsngew ba u Jisu u kren da ka pharshi, ki wan hajan u Jisu. Ynda ki wan hajan u Jisu ki ong, Jisu, Kynrad, balei me kren da ka pharshi ha ki? Balei me kren da ka pharshi ha ki? U Jisu u la ïathuh bad la ong ha ki, la ai ha phi ban sngewthuh ïa ka maïan ka hima ki bneng. La ai ha phi ba phin tip ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong U Blei. La ai ha phi ba phin shongkhop ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. La ai ha phi ba phin shemphang katkum ka jinglong ka jingim ka jong phi. Namar kata nga kren da ka pharshi. Kita kiba kwah ban kylla kaba mut, haba ki ïohsngew ïa kane ka pharshi, haba ki shong pyrkhat, haba ki ngam jylliew, haba ki wad jingtip shaphang kane, ka ktah shisha ïa ki bad ki lah ban kylla kaba mut. Ki lah ban wan, ki lah ban pynjan ïa ka dohnud. U Jisu u ong, kita kiba shemphang, kita kiba tip, ngan sa ai shuh shuh ïa ki. Hynrei kita kibym pyrkhat, kita kibym shongkhop, kita kibym pyrkhat ïa kaei kaei ka ktien kaba hap ha ki, ïa kaba ki don ngan shim noh. Kum kita, u Jisu u pyndep ïa ka jingïathuhlypa ka jong u Isaïah, kiba ong, kita kiba ïohsngew ki long kum kibym ïohsngew. Kita kiba ïohi ki long kum kibym ïohi. Kita kiba tip ki long kum kibym tip. Namar kim pyrkhat ïa kane ka ktien, kim ngam jylliew ïa ka, ka kut tang ha ka jingïohsngew. Kam ngam ei ei. Namar kata wat ïa kaba ki don yn shim noh. Ong ka kitab Isaïah 6 lynnong dkhot kaba 9 bad kaba 10, kaba u Jisu u la pynkynmaw ïa ki ha ka dkhot kaba 15 bad kaba 14. U Jisu u pynkynmaw ïa ki bad u Jisu u kren ïa kane khnang ba kin sngewthuh katkum ka jinglong kaba ki wan sha kane ka jaka. Haba ngi peit ha ka 18 ka dkhot pat ter ter, ngi ïohi hangne ba u Jisu u la pynshai shaphang kane ka pharshi kaba u kren. U la pynshai, u la pynpaw ha ki bad u la kren da kaba shai ba kin sngewthuh bha shaphang kine ki symbai kiba hap ha ki saw jaka. U symbai, ka jingmut jong ka ktien symbai, u symbai ka mut ka ktien ka jong U Blei. Ong u Jisu ha ka Gospel Lukas 8 lynnong dkhot kaba 11. Bad ha ka jingrwai kaba u nongthoh ïa ka jingrwai kaba 141 ruh u ong, u symbai babha uba long ka ktien ka jong U Blei. Ktien ka jong U Blei. U nongbet ka thew beit ïa u Jisu. U long u nongbet uba bet nyngkong ïa ka ktien kaba bha, ïa u symbai uba bha sha kane ka pyrthei. U long u nonghikai uba khraw tam. U long u nongbet uba stad, uba khuid, uba jannud bad uba bha, uba ïaid katkum ba u bet u ïaid. Bad u ai um, u pynheh pynsan ïa kiei kiei kiba u bet ha ka lyngkha. Uba don ka nam, uba don ka burom. U nongbet, ngi lah ban ong ba nga ruh hangne nga long u nongbet. Nga la bet ïa kane ka ktien hapdeng jong phi. Ki nonghikai ha ki skul pynpaw ki lah ban long ki nongbet. Ki nongïathuhkhana, ki nongïasyllok, ki nongkren ha kano kano ka bynta, ki nongïalap ha ki ïew, ki balang, ki shnong, ki long ki nongbet. Ki kmie ki kpa ki long ki nongbet ïa ki khun ki kti. Ngi ki Khristan baroh ngi long ki nongbet. ngi lah ban ong ba ngi bet, ngi long ki nongbet. Ki jaka kiba u symbai u la hap, kaba mut ki dei ki dohnud jong ngi ki briew. Ki symbai ki jaka kaba ki hap, ka thew ïa ka dohnud jong ngi ki briew. U Jisu u la pynshai ïa kane ka pharshi ha ki saw bynta. Ha ki saw bynta. Kaba nyngkong u Jisu u ong u symbai uba hap harud lynti. U symbai uba hap ha kum kane ka jaka, um lah ban sei wat tang ki sla ruh. Um lah ban mih wat tang ki sla ruh. Namar u hap ha ka rud lynti. Ka rud lynti nga ngeit baroh phi sngewthuh. Ka rud lynti, ka lynti ka dei ka jaka ïaid u briew, ka jaka ïaid ki mrad ki mariang. Kane ka khyndew kaba ïaid ki briew, kaba ïaid ki mrad, ka lah ban syndam, ka lah ban ïadaid, ka lah ban eh. U symbai uba hap ha kane ka jaka um lah ban sngam. Bad hadien ki briew, ynda ki la ïaid ki lah ban ïuh ïa u. Hadien ba ki mrad ki ïaid ka lah ban ïuh ïa u. Bad ynda la wan ki sim ruh, kin puh bad kin bam duh, un ïap syndon. Un ïap syndon. U symbai uba hap ha kum kine ki jaka harud lynti um lah ban seisoh. Namar kam long ka jaka kaba bit ïa u jingthung un mih. Bun kiba ïohsngew, ong u Jisu. Bun kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, hynrei namar ba ka khlem pat rung ha ki dohnud jong ki, kumta kam pat ïoh suh thit ha ka jingim ka jong ki. Haba wan ki jingpynthame, haba wan ki jingïaleh, kumta ki hap bad ki tlor noh, ki ïap noh. Ka bynta kaba ar, u symbai uba hap ha ka jaka ba long maw. U symbai uba hap ha kum kane ka jaka u lah ban mih ki sla khyndiat. Namar une u maw ba don ha ka lyngkha, ki lah ban don ki khyndew katto katne kiba shong hajrong u maw. Ki lah ban sei ki sla. Tang ynda la sdang ban mih ka sngi ban rang ban rthiang, hangta u duh bor noh bad u lah ban ïap syndon. U symbai uba hap ha kum kane ka jaka um lah ban seisoh. Namar u jingthung u donkam ïa ka khyndew shibun ba un heh un sang. Ha kane ka pharshi kaba U Trai Jisu u la pynsyriem ruh ïa u symbai uba hap halor mawsiang bad ka dohnud jong ngi ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bad ki pdiang ïa ka da ka jingkmen. Hynrei kam ngam jylliew pat ha ka dohnud ka jong ki bad kim neh slem. Bad haba wan ka jingjynjar, ka jingpang, ka jingïap, ka jingshah pynshitom na ka bynta ka ktien U Blei, ki kyllon noh. Kine ki briew kim don ïa kata ka jingïaineh kaba skhem. Namar ka jingduna ïa ka jingtip, ka jingshemphang, ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ka bynta kaba lai kaba U Jisu u ong, u symbai uba hap ha ka jaka kaba halor shiah. U symbai uba hap ha jaka ba long shiah. U Trai Jisu u la pynsyriem ïa kane ka jaka shiah bad ka dohnud jong ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei kam ïoh jaka ban roi namar ka dohnud jong ki ka dap tang da ki jingkhuslai jong kane ka pyrthei, ka jingshukor jong kane ka spah pyrthei bad ka jingkwah brai jong kane ka jingim. Kine baroh kim ailad ïa ka ktien jong U Blei ba kan seisoh hapoh jong ki. Kumta ka la nang kjap nang kjap katba nang ïaid ki sngi, namar ki dieng shiah ki la kjap ïa ki. Katba nang ïaid ki sngi ki por, kiei kiei kiba don ki la duh noh bad ki la ïap. Kane ka long kaba u briew bunsien u ju buh ïa U Blei shadien. Bad ïa kane ka pyrthei, ka jingbang jong ka pyrthei, ka spah jong ka pyrthei, ki buh ha khmat. Namar kata une u dieng shiah, katba u nang san, katba nang ïaid ki sngi, u lah ban heh bad u lah ban kjap noh ïa une u symbai uba hap halor jong. Kumta u symbai um lah ban seisoh. U symbai uba saw, u symbai uba hap ha ka jaka khyndew kaba bha. U symbai uba hap ha kane ka jaka, ha ka khyndew kaba bha, u lah ban ai soh. U lah ban sei soh. U lah ban ai soh nyngkong kumba 30, bad hadien 60, bad hadien 100 na ka 100. Ka long ka jingkyrkhu ïa U Trai. U symbai uba hap ha kane ka jaka u suh ïa ki thied shaduh shapoh. Namar ba kane ka khyndew ka long kaba jem. U lah ban ksait shapoh, u lah ban ïaid ban ngam shapoh katba u mon. Lada wan ka jingpynkhih ka eriong erngit, lada wan ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u, lada wan ka jingkyrhuh, lada wan ka jingshlei bad ka jingarphyllun katno katno, kim lah ban pynkhyllem, kim lah ban rat ïa une u jingthoh. Namar u don ka nongrim kaba skhem. U don ka nongrim kaba skhem. Phi lah ban beiñ ïa u, phi lah ban kynnoh ïa u, phi lah ban kren ïa u da ki phew phew jait. Hynrei phim lah pat ban rat ïa u. Namar u don ha syndah bad U Jisu. U don hajan U Jisu, u tip bad u shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Phim lah ban pynshoi, phim lah ban pynkhyllem ïa u. Namar u don kata ka nongrim kaba skhem. Kine ki saw bynta kiba U Jisu u kren. Haba u ïohi ïa ka dohnud jong kine ki briew, ki wan ha kane ka saw jait ka jinglong ka jong ki. Ki wan ha kane ka bynta ha kiba bun rukom ka jingwan ka jong ki. Kumta U Jisu u kren da kane ka pharshi. Namar U Jisu u long u nongbet uba khraw kumba nga ong mynta. U Jisu u long u nongbet uba stad. Bad u ai ïa kane ka nuksa ha ki pateng la pateng ba kin ïoh ïa kane ka jingmut. U ai ïa kane ka nuksa ha ki pateng la pateng ba ki ruh kin long ki nongbet kiba stad. Namar u nongbet u dei ban tip ïa u symbai kumno u bet. Ngim lah ban bet mata madei ïa u symbai khlem ka jingtip. Lada ngi don ka lyngkha, lada ngim tip ïa u symbai, lada ngi shu bet khlem da tip, ngi lah ban duh ïa kaei kaba ngi thmu. Ka jingthmu jong ngi, ngi bet da u kba, ïoh lehse ba ngim tip. Ynda u la mih, u mih da uwei pat. Kata ka long ka jingduk, kata ka long ka jingduk, ka jingduk kaba shyrkhei. Ha ka jingtrei shitom ka jong ngi ngim ïoh ïa u soh. Namar kata ngi dei ban tip u symbai aïu uba ngi bet. Ngi dei ban shemphang u symbai aïu uba ngi bet. Ngim lah ban bet mata madei ïa u symbai. Haba ngi ïaid ha kino kino ki jaka ba don kiba pang, ngi hap ban bet da ka jingkoit ka jingkhiah. Haba ngi ïaid ha ka jaka ka jingsngewsih ka jingïap, ngi hap ban bet ïa ka jingpyntngen. Haba ngi ïaid ha kano kano ka jaka ka jingïasyllok, ngi dei ban tip. Haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki balang, ha ki shnong, ha ki ïew ki hat, ha ki jaka kiba pher bapher, ngi dei ban tip kumno ngin bet. Haba ngi bet ha ki ïing ki sem ki jong ngi kum ki kmie ki kpa, ngi dei ban tip kumno ngin bet. Ngim lah ban shu bet kulmar ïa une u symbai. Ngi hap ban tip. Nangta pat ngi hap ban tip ruh ïa ka aïom bet. Ngim lah ban shu bet baroh saw aïom. Ka don ka por. Ka don ka por lada ngi shu bet, ïoh lehse ngi bet ha ka por slap, ka um kan rong noh, ngin duh noh. Ngi hap ban tip ïa ka aïom ban bet. Nangta ngi hap ban pynmlien pat. Ngi hap ban pynmlien ban bet. Ngim lah ban shu hikai ïa u bru katba ngi mon. Ngim lah ban kren katba ngi mon. Ngim lah ban ïathuh khana ïa kiei kiei. Ngi dei ban tip. Ngi dei ban shemphang. Ngi dei hap ban pynmlien bha kumno ban bet ïa ka ktien ka jong U Blei ha kino kino ki jaka. U nongbet u dei ruh ban don ka lyngkha. U dei ruh ban don ka lyngkha. Haba u bet, u dei ruh ban don ïa ka lyngkha. U hap ban trei shitom ha kane ka lyngkha. Kam long kaba suk, para bangeit. Ngi hap ban rot noh ïa kine ki maw kiba don ha ka lyngkha ka jong ngi. Ngi hap ban buh ïa ki sha u put u sam. Ïoh lehse lada kine ki maw ki don, lada ngi bet, kan bun ki symbai kin ïap ba ngi duh noh ïa u soh. Kumta shuwa ba ngin bet ngi hap ban peit bha. Ngi hap ban peit bha kumno kane ka jaka ba ngin bet. Lada don kaei kaei ka jingwit, lada don kaei kaei ka jingthut, lada don kaei kaei ki maw, ngi hap ban pynkynriah ïa kine ki maw sha u put u sam jong ka lyngkha ka jong ngi. Une u maw u lah ban long kum u kynroh u ban ïada ïa kane ka lyngkha ka jong ngi ha ki sawdong jong ka. Ka lah ban khanglad ïa ki mrad bad ki briew ki ban ïaid ha kane ka lyngkha ka jong ngi, ki ban pyneh ïa kane ka jaka ha ka lyngkha ka jong ngi. Ka lah ban ïada. Ki mrad ki briew kim lah shuh ban ïaid. Bad ngi hap ruh ban pyndonkam ïa ka wait kaba nep. Ngi hap ban pam ïa kine ki ñiut, kine ki dingshiah bad kine ki ding kiba don ha ka lyngkha. Ngi hap ban pam, ban pynkhuid ïa ki, ban buh ïa ki ha kawei ka jaka, bad ngin sa thang ïa ki da ka ding. Ki tpei kiba mih na kine ki ding ki lah ban long ki symboh. Ki lah ban long ki symboh ïa kine ki symbai. Hangta ynda ngi la dep ban trei shitom, hangta ngi dei ban tip u symbai aïu ba ngi bet. Haba ngi bet ka don ka jingkyrmen ha ki pateng ki jong ngi. Ka don ka jingbha kan wan hadien ka jong ngi. Ki khun ki kti ki jong ngi kiba ha ïing ha sem ki jong ngi kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, kin ïoh ïa ka jingmyntoi. Ki ruh ki lah ban bet ha kata ka dur kumno ban trei shitom. Kumno ban trei shitom. Haba ngi peit ha kine ki sngi kiba ngi im, bun ki nongbet ki bet ïa ka ktien, bun ki nonghikai ki nongkren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ynda ki la dep ban kren, ki la ïaid sha ki katto katne ki jaka, dei ma ki pynban kiba ïuh ïa une u symbai. Nga ïohi ba bun bah na ki balang kiba pher bapher, na ki shnong kiba pher bapher, na ki jaka kiba pher bapher, ki hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ki bet. Hynrei dei ma ki pynban kiba ïuh ïa une u symbai. Dei ma ki pynban kiba pynkheiñ ïa ka jinghikai. Dei ma ki pynban kiba ïalam, kiba pynjot. Ngi dei ban sngewthuh kumno une u symbai u lah ban seisoh. Haba ngi ki nongbet ngi la ïuh ïa u, haba ngi ki nongbet ngim trei shitom ban sumar ïa u, kumno u lah ban ai soh? Kumno u lah ban ai soh? Kata ka long kaba ngi dei ban shong pyrkhat. Kata ka long kaba ngi dei ban pyrkhat ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi kren, haba ngi bet ïa kano kano ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la ai ïa ngi ka nuksa kaba bha tam. Haba u bet ïa u symbai, u burom, u ïaid katkum ba u bet. Um dei tang u nonghikai, u leh marmet ïa ka kam bad u pyni marmet ïa ka kam kaba bha. Kane ka nuksa kaba u Jisu u kren ha kine ki pateng ka jong ngi kaba ngi im mynta, kaba ngi hap ban husiar bha ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngi hap ban tip bha. Ïoh lehse kane ka jingbet ka jong ngi kan ktah pynban ïa ngi, kan ktah pynban ïa kata ka por ka jong ngi, ka jingtrei shitom ka jong ngi, ha kaba khatduh ngim ïoh ei ei ruh. Ka long ka jingduh kaba khraw. Namar kata, para bangeit, kynthei bad shynrang, nga ong, haba ngi hikai ïa kano kano ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban tip bad ngi dei ban ïaid ruh. Haba ngi hikai ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ki khun ki kti, ngi dei ban pyni marmet ïa ka jinglong ka jong ngi katkum ba ngi hikai. Ym ba ngi ïuh, ym ba ngi leh lyndet, ym ba ngi hikai, hynrei ma ngi pynban kiba leh. Kumno pat uta uba shah hikai un bud? Kata ka dei ba nga shong pyrkhat ha la marwei ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, kiba ngi ïohi ïa kata ka jinglong kiba bun ha ki jaka kiba pher bapher, Ki long kumta. Ki long kumta. Namar kata ngi dei ban sngewthuh u symbai aïu ba ngi bet. U symbai babha ne u symbai basniew. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Ngi dei ban buh ïa ka jingkylli ha lade ïa lade. U symbai aïu ba phi bet ha ka pateng jong phi? U symbai ka jingïeit ne u symbai jong ka jingbha, u symbai ka jingmap, ka jingïatylli, ka jingsuk, ka jingpynroi ïa ka hok ka sot? Ne u symbai jong ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka dewkti, bamsap, lehbeiñ bad ka jingsarong? Ar ki bynta. Ar ki bynta ki don kita ki symbai. Ngi hap ban tip kum ki Khristan kum uno uto u symbai uba ngi bet. Ngi hap ban tip ïa kata. U Jisu haba u bet, u peit bha. U peit bha ïa ka jaka. Bad u peit bha ïa ka jinglong jong ki briew. Bad u peit bha ïa ka jingim jong ki briew. Haba u ïakynduh bad kita kiba arsap, u kren. Haba u ïakynduh ïa kita kiba sah khonswet khonnanglieh, u kren kumta. Haba u ïakynduh ïa kita kiba shem jingeh, u kren kumta. Bad u long nongbet babha. Kane ka nuksa kaba u Jisu u ai ha nga ha phi. Ngi hap ban ïaid ïa kane ka nuksa. Ngi hap ban leit. Ngi hap ban leh. Ngi hap ban shah shitom kumba nga ong. Ngi hap ban shah shitom. Kine ki saw bynta kiba u Trai Jisu u la kren ha ki, ka thew ïa ki saw jait ki dohnud jong uta u paidbah uba wan ïohsngew ïa ka ktien ka jong u harud ka duriaw. Hynrei ha kane ka por nga ong, haba ngi wan ha kane ka ïing jong U Blei, ngi wan da ka dohnud kaba kumno? Ïoh lehse ngi wan ha kata ka dohnud rud lynti. Ngi wan ha ka dohnud halor u maw. Ngi wan ha kata ka dohnud hajrong u diengsiah. Ne don katto katne kiba wan ha ka dohnud khyndew babha. Ne ngi wan sha kane ka ïing jong U Blei tang ban pynmlien ka jingwan ka jong ngi, tang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ne ngi wan tang ba don ba pynbor ba ong ïa ngi ban wan. Ne ngi wan tang ban ïohi kiei kiei. Ngam tip ka dohnud kumno phi wan ha kane ka por. Hynrei nga ong, lada phi don kata ka dohnud kum kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phi dei ban ïehnoh syndon ïa ka. Phi hap ban sngewthuh ïa kane ka ktien pharshi. Lada don kum kata ka dohnud lah ban ktah ha phi iwei pa iwei kiba eh ka dohnud, kiba wan ha kata ka dohnud kaba long maw. Haba phi sngew, haba phi ka ktien ka jong U Blei ka pynkynduh ïa phi, haba kane ka ktien ka pynkynduh ïa phi, shong khop bad pyrkhat ïa ka, ngam jylliew ïa ka, tip ïa ka jingjylliew ka jingmaïan ka ktien jong U Blei. Hangta phin sa sngewthuh ba kane ka ktien ka kren ïa phi, ka kren ïa nga, ka kren ïa uwei pa uwei uba eh kata ka dohnud, ba wan ha kata ka rukom, ha ka jinglong kiba pher bapher sha kane ka jaka ban ïohsngew ïa ka ktien jong u Nongbet. U Blei u ailad, lada don na pdeng jong phi kiba eh maw, kibym lah shuh ban pynjem, kynmaw, u Jeremiah u dang ailad, u dang ong shim ïa une u tyrnem tyndang ïa uta u maw ba eh ha dohnud jong phi. Dang don ka lad, para bangeit. Lada don kata ka dohnud kaba eh haduh katba, kam rung shuh ka ktien, kam rung shuh kaei kaei ka jingbha. Phim lah shuh ban pynjem, phi don ka mynsiem ka jingthrang, phim lah ban leh. Don tyrnem uba U Blei u la ai ha u Jeremiah pyndonkam. Une u tyrnem u lah ban tyndang ïa kita ki mawsiang kiba eh ha ka dohnud ka jong phi. U lah ban pait, u lah ban krek. Bad ynda u la pait, U Blei u lah ban buh da ki khyndew kiba bha ha ki jaka kiba krek. U Blei u lah ban buh da ki khyndew ha kita ki jaka. Bad phi hap ban ai um, phi hap ban sumar. Ka jingtrei shitom ka jong phi, suki suki une u khyndew u lah ban kjap noh ïa une u maw ba eh. U lah ban kylla sha u khyndew ba bha, khyndew ba jet. Khyndew ba jet. U Blei u la ong, ngan ai ka dohnud thymmai ha phi, bad ka mynsiem thymmai de ngan buh hapoh jong phi, bad ngan khlaw ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai ka dohnud doh ha phi. Esekiel 36 lynnong, dkhot 26. U Blei u ai kata ka lad, para bangeit. U Blei u dang khot ïa phi ha kane ka por. U dang kwah ba phin shim ïa une u turnem ban tyndang ïa une u dohnud maw uba hap ha ka dohnud ka jong phi. Un pait, un pait beit. Wat ai lad ba u Soitan un wan ban ïuh ka dohnud jong nga jong phi. Ha kaba nyngkong kane ka lynti kam long kaba eh. Kam long kaba eh. Ha kaba nyngkong kane ka lynti ka long kaba jem. Hynrei hadien ba ki mrad bad ki briew ki ïaid ïa ka suki suki, ka la eh noh. Ka la eh noh. Nyngkong kane ka dohnud u briew ka long kaba jem. Suki suki ka jingïoh rung jong u Soitan, ka jingïaid lynti ka jong u Soitan na ka dohnud ka jong ngi. Katba mon, hangta ka la long maw noh. Kumta ngi dei ban phai sha U Blei. Ngi dei ban trei shitom ka jingim ka jong ngi. Ngi hap ban kynroh ïa kane ka lyngkha. Ngi hap ban kynroh ïa kane ka lyngkha. Ngim dei ban ai lad ïa u Soitan u wan ban ïaid. U rung na ki thliew khmut. U ïaid sha Trai. Na Trai u ïaid bad u mih sha ki ktien ki khmat ka jong ngi. U ïaid man la ka por bad u ïuh ïa kane ka dohnud ka jong nga jong phi. Dei namar kata ka daw kane ka ktien ka jong U Blei kam lah shuh ban ngam. Kam ïoh jaka shuh. Namar u ïuh shi ïuh. Tang shu khai mynstep. Ngi la ïa kren ïa kaei kaei, ngi la ïa kon, ngi la ïa bishni, ngi la kren ïa kaba sniew, ngi la khñium. Kata ka long ka lynti kaba ngi plie ïa u Soitan ba un rung man la ka step, man la ka sngi, man la ka miet hapoh jong ngi. Kata ka long kaba pyneh ïa ka dohnud ka jong nga jong phi. Nyngkong une u khyndew um long ba eh. Hynrei hadien ba u Soitan u ïoh jaka ban rung ban mih, ka la sdang ban eh. Kumta ngi dei ban rat dongkhong noh. Ngi hap ban sngewthuh noh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Lada don na ka dohnud ka jong phi kiba eh, pyndonkam ïa kane ka atiar ka jong U Blei kumba nga ong ïa phi. Bad nga buh ïa kine ki saw bynta hapdeng jong phi kum ka jingïaid lynti ka jong phi haba phi wan, haba phi pynpait ïa une u maw ba eh, haba phi wan ban thrang ïa ka ktien jong U Blei, haba phi kwah ban leh kaei kaei kaba bha. Ka don ka lad bad ka don ka lynti kaba ngan ong ïa phi. Saw jait ki lynti ngan ong ïa phi ba phi hap ban ïaid. Ba kane ka dohnud kaba eh, kaba phi la pynpait da u tyrnem, kaba U Blei u la thep ïa u khyndew hapoh jong u, ka lah ban kylla doh lada phi ïaid ha kine ki saw bynta. Lada phi kwah ban don kata ka dohnud kaba bha, kaba nyngkong ngi dei ban long kiba sngewrit. Kaba nyngkong ngi dei ban long kiba sngewrit. Kiba sngew kiba don ei ei. Kiba sngew ba ki long ki nongpop. Ngi hap ban ïaid ha kata ka lynti nyngkong ba ngin pynkylla sha kata ka dohnud kaba jem. Kaba ar, ngi dei ban aiti ïa la ka dohnud bad ïa la ka jingim kaba khuid, kaba janai, kaba sngur sha U Blei. Ngi hap ban aiti met bad mynsiem baroh sha U Trai. Kaba lai, kaba ngi hap ban ïaid, ngi dei ban pan map na U Blei ïa ka jingbakla ka jong nga ka jong phi. Ngi hap ban pan map. Ngi hap ban tip ïa ki kam ki jong U Blei. Ngi hap ban tip ïa kiei kiei ki jingbha ki jong U Blei. Ngi kloi ban wan ban pan map. ïa kiei kiei kiba ngi la leh, kaba la pynlong maw ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Kaba saw, ngi dei ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka lynti ba ngi tip kumno ban ïaid, kumno ban ïaid, kumno ban bet. Kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ngin bet, kumno ngi hikai. Bad ynda ngi la bet, kumno pat ngin ïaid, kumno ngin trei, kumno ngin sumar, kumno ngin pynbha. Dei ka ktien ka jong U Blei kaba hikai. Ngi hap ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi dei ban don ruh kata ka jingduwai. Ka jingduwai. Ka jingduwai ha kaba rieh. Kaba ngi ju duwai kyrpang ïa U Blei haba ngi donkam, U Blei u ïohi. Ka jingduwai kaba ngi duwai ha ka jingïaid lynti, ha ka jaka trei, bad ha ki jaka kiba pher bapher. Ka jingduwai kaba ha ri, kaba napoh, U Blei u ïohi ha kaba phi duwai. U Blei u ïohi ïa kaei kaei ka jingthrang, ka jingpan, ka jingangnud ka jong phi haba phi duwai ha kaba ri. Ka jingduwai ha ki ïing ki sem, ryngkat bad ki khun ki kti. Ka jingduwai lang jong ka balang, ka jingduwai lang jong u paidlang. Kaba donkam ka jingduwai. Ka jingduwai ka long ban kren ïa U Blei ïa kiei kiei ki jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi, kaba donkam bha haduh katta katta, bad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kine ki saw tylli, haba phi don ka jingmut ban pynjem ïa kata ka dohnud, lada phi ïaid kine ki saw tylli, ka don ka jingkyrmen 100 na ka 100, une u maw un kylla doh, un kylla jem, un kylla khyndew. Ki symbai kiba phi la ïoh, ki lah ban san ban heh, ki lah ban ai ïa phi 30 shah ka jingïohnong, 60 shah ka jingïohnong, 100 na ka 100 shah kaba phi lah ban ïoh. Kata ka long ka jingkyrkhu ïa U Trai u jong ngi. Kata ka long ka jingkyrkhu ïa U Blei u jong ngi haba ngi leh kumta. Kane dei ka jingpynkynmaw kaba U Jisu u kren 2000 snem mynshuwa. Ka jingpynkynmaw pat ïa ngi ki pateng la pateng haduh kane ka por kaba mynta. Katkum ka juk kaba ngi ïaid ha kine ki sngi, nga ïohi ba ki dohnud ki long kiba eh. Ha ka por ka jong U Jisu ki paidbah ki wan, lai bynta ki dohnud kiba eh, tang shi bynta ki dohnud kiba jem. Ha kane ka por ngam tip haduh katno bynta kiba eh. Ïoh lehse ngi kham bun shuh shuh ha kane ka por. Duna bha kiba jem. Kumta ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban sngewthuh. Haba ngi pyrkhat, haba ngi sngewthuh, haba ngi leh ïa kano kano, ka don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka jingkyrmen bad ka don ruh ka jingmyntoi kaba khraw tam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te tang kine ki ktien, U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.